Ha kane ka Ïukharist bakhuid to ngin duwai na ka bynta Cecilia Suting bad Astarius Pariang ryngkat bad ki khun ba kin dup laitluid na baroh ka jingeh ka jingshitom jong ki. Duwai na ka bynta Lindaris Pariang bad Job Thiaw Benyang ryngkat bad ki khun ba kin ïoh ka jingkoit jingkhiah ha ka ïing ka sem bad ki khun baroh kawei. Duwai na ka bynta ki ïing ka sem jong Kusila Warjri ban lait na ki jingeh baroh. Duwai na ka bynta ka jingjatai bymjukut mynsiem jong Trinity Marbaniang ba dap 30 snem jong ka jingkhlad jong ngi. Shim jingduwai sdang ha Mass Bakhuid nambar 59. To don ryngkat lem, A Trai ba isynei, naba ngi la leh pyrshah ïa me. To dem sha ngi ko Trai, sha shkor ka jingpyrta, wat ym kyntait lypa, ba wan i bok ban kha, i ba jong ngi ngin dap, ïa me ki ïa pyrshah, da pok da sang byllai, ban ïap ïa ki imlang. To don ryngkat lem, A Trai ba isynei, naba ngi la leh pyrshah ïa me. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Trai na ka bynta kane ka step. Ngin nang kynmaw ïa ki khun jong ngi kiba dang don hapdeng ki exam baroh ki khynnah matric bad klas 12. Duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom, na ka bynta kiba jynjar ha ka jingim jong ki. Duwai na ka bynta ka ri Russia bad Ukraine ba kin poi sha ka jingïakren ban pynïasuk. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, ngi dang ïohsngew na ka gospel, U Jisu u long ka jingshai jong ka pyrthei. Lyngba ka jingshai jong U Khrist, ka jingdum kan phet krat na ngi. Katba ngi ïeit ïa U Jisu, katba ngi pdiang ïa U Jisu, katba ngi mane ïa U Jisu, ka jingshai kan sdang ban synshar ïa ngi. To ngin aiti ha U Trai ïa baroh ka jingdum kaba khanglad ïa ka jingshai ban tyngshaiñ halor jong ngi, ïa ka jingmlien basniew jong ngi, ïa ka jingdom, ïa ka jingbitar, ïa ki pop kaba ngi leh ha ka met jong ngi, ka jingbrai ka doh, ka jingawria ka jingim jong ngi, ïa ki pop kiba ngi leh da ki shyntur jong ngi, da ka kren ka khana jong ngi, ïa ki pop kiba ngi leh da ki khmat jong ngi, ïa ki pop kiba ngi leh da ki shkor jong ngi, ïa kaba ngi ïohsngew bym dei ban ïohsngew. Ïa baroh ka jingkwah jong ngi, ai U Trai un nang pynkhuid ïa ngi mynta. Ko Jisu ba ïeit, me long ka jingshai jong ka pyrthei, tyngshaiñ halor jong ngi, weng noh ïa ka jingdum baroh na ngi. Nga phla ha U Blei uba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga leh pop shibun eh, da ka jingpyrkhat, da ka ktien, da ki kam, da ka jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata, nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah ka dei sodih ïa ki ïangeh bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, men duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad U Blei isynei ïa ngi. Trai Kynrad U Blei isynei ïa ngi. Khrist u map, U Khrist u map, U Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad U Blei isynei ïa ngi. Trai Kynrad U Blei isynei ïa ngi. Khrist u map, U Khrist u map, U Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Wanrah ha khmat U Trai ka jingthmu jong ngi baroh. Duwai naduh ka dohnud ba un dup ktah, un dup laitluid ïa ngi, un dup pynseisoh ïa ka jingangnud jong ngi baroh. Ko Blei, me uba da ka jingaiei jong me kaba ngim lah shym bam, la pynriewspah ïa ngi da baroh ki jingkyrkhu. To ai ba ngin jam na kaba rit sha kaba thymmai, ba yn pynkhreh ïa ngi na ka bynta ka burom jong ka hima bneng. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalap kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na kitab u Daniel. La don uwei u briew uba la shong ha Babilon, uba kyrteng u Joiakim. Une u la ïapoikha bad ka Susana, ka khun u Hilkia, ka samla kaba bhabriew shibun bad kaba tieng ïa U Trai. Ki kmie ki kpa jong ka ki la long kiba hok bad ki la hikai ïa la ka khun katkum ka aiñ u Moses. U Joiakim u la long uba riewspah shibun bad u la don ka kper kaba ïar mar syndah ka ïing jong u. Te ki Jiw ki shait wan sha u, namar ba ki briew baroh ki burom ïa u haduh katta katta. Ha kata ka snem la thung nongbishar arngut ki riew rangbah na pdeng u paidbah. Shaphang jong ki U Trai u ong, ka jingbymman ka la mih na Babilon, na ki rangbah kiba long nongbishar, kiba dei ban bishar ïa ki paidbah. Kine ki rangbah ki ju wan khah khah sha ïing u Joiakim, bad baroh ki briew kiba don mukotduma ki la wan sha ki. Haba ki briew ki la leit noh ha ka por shiteng sngi, ka Susana ka ju leit ïaid kai ha ka kper u tnga jong ka. Kita ki rangbah arngut ki ju ïohi ïa ka man la ka sngi ba ka leit hangta ban ïaid kai kylleng kylleng, bad ki la sdang ban ibha ïa ka. Ki la pynbyrsieh ïa la ki jingpyrkhat bad kim phai shuh sha bneng, ne kim kynmaw shuh ïa ki jingdawa jong ka hok. Shisien katba ki dang ap ïa ka sngi ban ïoh kabu, ki la leit rung kumba ju leh tang bad arngut ki shakri. Bad ka la wan ban sum hapoh kper namar ba shit eh. Te ym shym don mano mano hangta, lait tang kita ki rangbah arngut kiba la rieh khop bad kiba la ap thap ïa ka. Ka la ong ha ki shakri jong ka, Khie, wanrah umphniang bad jingsleh, nangta khang ïa ki jingkhang kper ba ngan ïoh sum. Tang mar ïa mih kita ki shakri kynthei, ki rangbah arngut ki la leit bad ki la mareh sha ka Susana bad ki la ong, Ha khmih, ki jingkhang kper ki la khang, ym don ba ïohi ïa ngi. Bad ngi ïeit, bad ngi ïeit noh te ïa phi. To treh seh ban ïathiah bad ngi. Lada phi pyneh, ngin sakhi pyrshah ïa phi ba phi la ïadon bad uwei u samla, bad dei na kane ka daw ba phi la phah noh ïa la ki shakri. Ka Susana ka la ud sngewsih bad ka la ong artat, Ïa nga la khang dong, Trai. Lada nga kohnguh ruh nga ïap, lada nga pyneh ruh ngam lait na phi. Nga lah ka shah jynjar ha ki kti jong phi ban ïa kaba leh pap pyrshah ïa U Blei. Hangta ka Susana ka la kyrkhat tyngeh tyngeh, bad kita ki rangbah arngut ki la pyrta pyrshah ïa ka. Uwei na ki u la mareh bad u la plie ïa ka jingkhang kper. Haba ki shakri ïing jong ki, ki shakri ïing ki la ïohsngew ïa kata ka jingïapyrta ha kper, ki la mareh thait thait sha ka jingkhang kyrpong ban peit la jia aïu ïa ka. Te ynda kita ki rangbah ki la ïathuh ïa la ka puriskam, ki shakri ki la lehraiñ khait, namar ym pat ju ïalap kaba kum kane kaei kaei shaphang ka Susana. Kum lashai, haba ki paidbah ki la ïalum ha ïing jong u tnga jong ka u Joakim, kita ki rangbah arngut ki la ïawan da ka buit runar suda ban ïoh pynïap ïa ka Susana. Ki la ong ha khmat ki paidbah, Khie phah wan ïa ka Susana ka khun u Hilkia, kaba long ka tnga u Joakim. Kumta ki la phah khot ïa ka. Te ka la wan bad la ki kmie ki kpa, ki khun jong ka, bad ki kur ki jait jong ka baroh. Hynrei ki kur jong ka, ki lok jong ka, bad baroh kiba la ïohi ïa ka, ki la ïam. Te kita ki rangbah arngut ki la ïeng joit hapdeng ki paidbah, bad ki la buh ïa la ki kti halor ka khlieh jong ka. Ma ka pat da kaba ïam, ka la khmied ïa la ki khmat sha bneng, namar ba ka dohnud jong ka ka shaniah ha U Trai. Ki rangbah ki la ong, Katba ngi dang ïaid kai tang ma ngi ha ka kper, kane ka kynthei ka la wan rung bad ki shakri arngut. Ka la khang ïa ki jingkhang kper, bad ka la phah noh ïa kita ki shakri. Te uwei u samla uba la rieh u la wan sha ka bad u la ïathiah bad ka. Ngi la ïadon ha kyndong kper, bad haba ngi la ïohi ïa kane ka kam runar, ngi la mareh sha ki. Ngi la ïohi ba ki ïakdup, hynrei ngim lah ban bat ïa u shynrang, namar u la long uba khlaiñ ba ngin ïaleh. Kumta u la plie ïa ki jingkhang bad u la phet bak. Mar kumta, ngi la kem ïa kane ka kynthei bad ngi la kylli na ka, uei utu u samla, hynrei kam ïathuh ha ngi. Ngi long sakhi ïa kine kiei kiei. U paidbah paidlang u la ngeit ïa ki, namar ki long ki tymmen ki san jong u paidbah bad ki nongbishar artat. Kumta ki la pynrem ïa ka ban ïap. Te ka Susana ka la pyrta da ka sur bajam, Ko Blei bymjukut, uba ithuh shai ïa kaei kaei kaba rieh, uba tip ïa kiei kiei shuwa ba kin jia. Me tip ba kine ki riewbymman ki la sakhi lamler pyrshah ïa nga. Te mynta nga dei ban ïap. Pynban ngam shym leh satia ïa kito kiei kiei ba ki la pharep dakait pyrshah ïa nga. U Trai u la ïohsngew ïa ka jingïam jong ka. Katba dang ïalam ïa ka ba yn pynïap, U Blei u la pyrsad ïa ka mynsiem shida jong uwei u khynnah samla uba kyrteng u Daniel. Bad une u la pyrta da ka sur bajam, "Nga khuid na ka snam jong kane ka kynthei." Baroh ki paidbah ki la ïaphai sha u bad ki la ïa ong, "Phi ong lei kumne?" Da kaba ïeng hapdeng jong ki u la ong, "Hato phi dei ki bieit tasam, phi ki khun Israel? Hato phi pynrem ïa ka khun kynthei Israel khlem da bishar bha bad khlem da tohkit ïa ka jingshisha? To leit phai sha ka jaka jingbishar, naba kine ki riewbymman ki la sakhi lamler pyrshah ïa ka." Te u paidbah baroh u la leit phai bak bak. Ki tymmen ki san ki la ong ha u, "Ale, shong bad ngi bad ïathuh ïa ngi, naba U Blei u la ai ha phi ïa ka jingstad u tymmen." Hangta u Daniel u la ong ha ki, "Pynkhlad ïa ki la ka jong ka jong, bad ngan sa tian bishar ïa ki." Ynda la pynkhlad ïa ki mar la ka jong ka jong, u la khot ïa uwei na ki bad u la ong ha u, "Ma phi ko snap barim jong ka jingim bymhok, ki pap jong phi mynta ki la phai kylla ha phi, kito kiba phi la leh ha ki por mynshuwa, da kaba bishar bymhok, da kaba pynrem ïa kiba lui lui, bad da kaba pyllait ïa kiba leh kam sniew. Wat la U Trai u la ong, 'Wat pynïap ïa uba lui lui bad ïa uba hok.' Te mynta, lada phi la ïohi shisha ïa ka, ha ïathuh ïa nga kane. Hapoh u dieng aïu phi la ïohi ba ki la ïaleh ïeit?" U la jubab, "Hapoh u dieng long." Te u Daniel u la ong, "Nyuma, phi la thok ïalade, naba u angel U Blei u la ïoh ka rai na U Blei, bad un sa pom ïa phi shisyndon arlyngkhot." Nangta u la khynñiat ïa u sharud bad u la hukum ba kin wanlam ïa uwei pat. Te u la ong ha u, "Ma phi u symbai Kanaan, ym jong u Judah, ka jingbhabriew ka la pynbieit ïa phi, bad ka jingkwah brai ka la shet ïa ka dohnud jong phi. Da kumne pleng phi baroh arngut phi leh ïa ka khun kynthei Israel, bad da kaba byrngem byrsit phi la pynkohnguh bor ïa ki. Hynrei ka khun kynthei u Judah kan ym lah shah ïa ka jingbymman jong phi. Ha ïathuh ïa nga mynta, hapoh u dieng aïu phi la ïohi, phi la ïoh kem ïa ki ba ki ïaleh ïeit?" U la jubab, "Hapoh u dieng bti uba jyrngam sla." Te u Daniel u la ong ha u, "Khun ka thok ka shukor, pha la thok ïalade. Naba u angel U Blei u la ap bad ka waitlam jong u ban ot tukra ïa pha arlyngkhot, khnang ban pynïap duh ïa phi baroh arngut." Hangta uta u paidbah baroh lang u la risa shar bad u la ïaroh ïa U Blei uba pyllait ïa kito kiba kyrmen ha u. Te ki la ïeng pyrshah ïa kito ki rangbah arngut, namar da ka shyntur jong ki hi u Daniel u la pynrem ba ki la sakhi lamler. Bad ki la leh ïa ki kumba ki la mut dakaid ban leh ïa ka paramarjan jong ki. Da kaba leh katkum ka aiñ u Moses, ki la pynïap ïa ki. Kumta ha kata ka sngi la pyllait im ïa ka briew ba lui lui. Ka ktien U Trai. Ngi sngewbha ïa U Blei. Shem ïa jingrwai Salm 23. Jingrwai Salm 23. Na ka nombar 697. A Trai, dei ma me u nongsharai, ei ei ruh ngam kyrduh ha u seng jong me. Nongïalam dei U Trai, ei ei ruh ngam kyrduh. Sha lyngkha pran jyrngam u ïalam ba ngan shong thait. kwah ban ïap mano mano, hynrei ba u nongpop un kylla kaba mut. Ïaroh ïa U Trai, U Khrist Jisu, ïing jait ban sngap ka gospel jong u. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Ïoannis. Ka burom ha me ko Trai. U Jisu u la kren biang ha ki, Nga long ka jingshai jong ka pyrthei. Jar uba bud ïa nga un ym ïaid dum, un ïoh ïa ka jingshai jong ka jingim. Ki Pharisi ki la ong ha u, Namar me long, me ïeng sakhi ïa lade hi, ka sakhi jong me kam pynsabut ei ei. U Jisu u la ong, u la phai kti, Wat lada nga ïeng sakhi ïa lade, ka sakhi jong nga ka long kaba shisha. Namar nga tip nangno nga la wan bad shano ngan leit. Ma phi, phim tip nangno nga wan ne shano ngan leit. Phi bishar ha ka rukom briew, ma nga ngam bishar ïano ïano. Hynrei lada nga bishar, ka jingbishar jong nga ka long kaba shisha, namar ngam don marwei ha kane. U Kpa uba la phah ïa nga u ïaishah bad nga, ïaishah bad nga. La thoh ha ka aiñ jong phi ba ka sakhi jong ki arngut ki briew ka long kaba shisha. Toi, nga sakhi ïa lade, hynrei U Kpa uba la phah ïa nga u sakhi ruh ïa nga. Hangno u kpa jong me? Ki la kylli ïa u. U Jisu u la phai ktien, Ïa nga ruh phim tip, ïa u kpa jong nga ruh phim tip. Ba phin da lah ïathuh ïa nga, lehse ïa u kpa jong nga ruh phin jin da lah ïathuh. U Jisu u la kren kumne katba u dang hikai ha ka temple, ha ka kamra jingkynshew. Te ym shym don ba la kem ïa u, namar ka por jong u kam pat poi. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para, baroh ar tylli ki jingpule mynta ka sngi ka ïalam ïa ngi ban sngewthuh ïa ka jingsakhi kaba kordor. Ki jingsakhi jong ki arngut ki long kiba shisha. Kane ka long ka aiñ jong u Moses. Haba don kano kano ka jingeh hapdeng jong ki paid Israel, lada ki arngut ki sakhi, ba ki kheiñ kita ki jingsakhi jong ki ka long kaba shisha, bad halor kata ka jingsakhi ki bishar ïa ki briew. Ngi la ïohsngew ha ka juta, ha ka jingpule ba nyngkong shaphang ka jingjia ha ka jingim jong ka Susanna. Arngut ki riew runar, riew bymman, ki la ïeng sakhi pyrshah ïa ka Susanna. Ka daw balei ki ïeng sakhi pyrshah ïa ka Susanna ka long, ki la ngop, ki la ïap bieit ïa ka jingbymbriew jong ka Susanna, bad ki la kwah brai bad ka. Ki la itynnad ïa ka, bad ki la kwah ïa ka, ïa ka lok jong kiwei. Bad haba ki shem ki lap, kim ïoh shuh ïa ka jingkwah jong ki, ki la kylla long kiba runar, ki sakhi ba runar, ki sakhi bym ïathuh ïa ka jingshisha, ki sakhi bym ïeng na ka bynta ka jingshisha. Mano ba bym ïeng na ka bynta ka jingshisha, ki sakhi ba runar. Kumno ngi ïakynduh ki sakhi kiba runar? Ki long ki briew ba ïeit palat ïa ka pyrthei. Ki long ki briew kiba ïeit palat ïa ka burom jong ka pyrthei. Ki long ki briew kiba itynnad palat ïa ka jingbha briew jong ka pyrthei. Ki long ki briew kiba itynnad bad kiba ïap bieit ïa ka jingbha briew jong ki kynthei bad ki la kwah ban leh pop. Don bun ki sakhi runar kaba dang jia ha ki ïing ki sem jong ngi. Don bun ki sakhi runar hapdeng jong ngi. Kiba sakhi runar kim ju ithuh ïa ka jingshisha. Kim tip ïa ka jingshisha. Kim don jingshai ha ki. Kim don jingïeit jong U Blei. Kim don jingkhuid. Peit ïa kine arngut ki sakhi, ki nongbishar jong u paid Israel. Ki don aïu hapoh jong ki? Ka ktien U Blei ka ong ki long riew bymman. U bymman u la sdang ban treikam hapoh jong ki. Nyngkong u bymman u la pynshoi ïa ka kynthei ba lui lui. Haba ka kynthei kaba lui lui ba shida bad ba khuid khlem trei ban kohnguh ïa u bymman, ki la sakhi runar. Kane ka dei ka kam jong u bymman. Don bun ki bymman hapdeng jong ngi. Don bun ki riew bymman ha ki ïing ki sem jong ngi. Don bun ki riew bymman ha ka balang jong ngi. Don bun ki riew bymman ha ka imlang sahlang. Kiba ap tap ban riam ïa kiba lui lui ban leh pop. Haba kim ïoh pat te, ki thok, ki shukor, ki shet kylla, ki phah pynïap noh ïa kiba lui lui kiba shida. Mynne ka sngi U Trai ngi la puson kumno ki riew bymman ki la thaw buit pyrshah ïa kawei ka kynthei bad ki la kynnoh ïa ka. Ki la ïeng sakhi ba ka la leh pop. Hynrei U Jisu uba khuid, uba long ka sakhi ba shisha, u la ïeng sakhi pyrshah ïa ki. Mynta ha kane ka jingpule ngi ïohsngew u Daniel, uba long ka jingshai, uba tip ïa ka jingshai, uba im ïa ka jingshai, uba bat ïa ka hok, uba ïeit ïa ka hok, uba wad ïa ka jingshisha, u la ïeng sakhi na ka bynta ki sakhi pyrshah ïa ki sakhi ba runar. Bad haba u Daniel uba long ka jingshai hapdeng ki paid Israel, haba u la ïeng, ki sakhi runar ki la rem ha khmat jong u. Ha khmat U Jisu ka jingshai jong ka pyrthei, ki sakhi runar kim lah satia ban ïeng. Bad U Jisu u ong, nga long ka jingshai jong ka pyrthei. Ha khmat ka jingshai ba wan mih na U Jisu ngi baroh ngin lait im na ki sakhi ba runar. Bad kine ki briew ki kylli, balei phi ïeng sakhi? Phi don ka sabut aïu? Phi ïoh bor na ei? Phi lah ban kren katne katne ban pyllait im ïa ki briew na ki kti jong ki sakhi ba runar? Bad U Jisu u ong, ka sakhi kaba nga ai ka long ka sakhi kaba shisha. Ma nga bad U Kpa ngi long ki sakhi jong ka jingshisha. U Jisu u don ka hok ban sakhi pyrshah ïa ka pyrthei. U Jisu u don ka bor ban sakhi pyrshah ïa ngi ki khun kiba ngop ha ka jingawria, ha ka pop, haba shoh ïap bieit ha ka jingbhabriew jong ka pyrthei. U Jisu un sa ïeng sakhi pyrshah ïa ngi namar u long ka jingshai. Lada ngim husiar, lada ngim ïeit ïa u, lada ngim kohnguh ïa u, ka don ka jingpynrem na ka bynta jong ngi. Ko hynmen ko para, ka jingsakhi ka long ka jingshisha. Ka jingsakhi jong U Jisu ka long ka jingshisha ha khmat jong ngi. Ngi donkam ban kohnguh ïa u. Ngi donkam ban ïai ryngkat bad u. Lada ngi ïai ryngkat bad u, U Blei U Kpa bad U Khun kin pyllait im ïa ngi, kin ïalam ïa ngi sha ka jingshisha, sha ka jingshai kaba pyllait ïa ngi na ka jingdum jong ka pyrthei, na ki jingsakhi kaba runar. Ngi hap ban long kiba husiar na kine ki jingsakhi ba runar, na kum kine ki sakhi ba runar ba la ngop ha ka pop awria jong ka jingim, kiba la ngop ha ka kti jong u bymman. Hato phi long ki sakhi ba runar? Don ki long ko pa ba sakhi runar. Don ki long ko mei ba sakhi runar. Don ki khun samla ba sakhi runar na ka bynta ka jingmyntoi shimet. Namar ki ïeit palat ïa ka jingawria jong ka jingim. Ko hynmen ko para, wat long ki sakhi ba runar ba pynïap ïa kiba lui lui. Hynrei long ki sakhi ba shisha ba pynim ïa kiba lui lui na ka kti jong ki bymman. Ngin duwai. Ko Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, pyntngen ïa ngi, pyllait im ïa ngi na ki kti jong ki sakhi ba runar. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Ngin plie ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la khah na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap, la tep ïa u, la thiah sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka mon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. 376. Shimet bad shi mynsiem, U Jisu Khrist U Trai, ngi rah ha me ko Kpa, ha jingaiei u Kawai. Ngi la kdew Khrist, dei ban tylli da ka jingteng ban long uba bha. Shimet bad shi mynsiem, U Jisu Khrist U Trai, ngi rah ha me ko Kpa, ha jingaiei u Kawai. Sa wai ngi long u Khrist, hap kem bad khñiot da ka jingshitom, ban long ka waiñ ba bha. Shimet bad shi mynsiem, U Jisu Khrist U Trai, ngi rah ha me ko Kpa, ha jingaiei u Kawai. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkyrduh jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To Trai, pdiang jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. To ai ngi kyrpad ko Trai, ba man ma ngi kiba sa leh niam ïa ki jingmaïa bakhuid, ngin lah ban wanrah ha me ïa ka jingkhuid jong ka dohnud kaba khmet, kum u soh jong ka jingpynshitom ïa la ka met. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka, ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Pa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut. Namar me la mut ba da ka jinglen lade ngin ai ïa me ka nguh ka dep ban pynduh bor ïa ka pop ka jingsarong. Bad da kaba kyrshan ïa ki baduk batoi ngin lah ban pyrto bud ïa me ha ka jingsbun. Bad kumta ngi pyndon burom ïa me ryngkat bad byllien ba ki angel, bad da kawei ka sur ïaroh ngi pynbna. Bakhuid U Trai, bakhuid U Blei, bakhuid da ka burom jong me. Hosana sha jrong, Hosana Hosana ïa U Blei junom. Ïaroh ïa U Trai ba wan ha ka kyrteng U Trai, ba kyrteng da ka burom jong me. Hosana sha jrong, Hosana, Hosana ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para, to ngin duwai ba ngin long shisha ki sakhi na ka bynta ka jingshisha. Ngin long ki sakhi jong ka hok. Ba ngin pynduh ïa baroh ki jingsniew na pdeng jong ngi. Da shisha me long uba khuid ko Trai, ka tyngmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjai halor jong ki, ba kin dup kin la long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u buh, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la leh bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkhuid pynkhiah ïa ngi, to ïada ïa ngi na u bymman, na ki klam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa u Bun, ba ngi die ïa kane ka kuri. Ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ai nguh ai dem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïap ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin long kiba la pynïaid tylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, Father Anselm Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Assisi bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai kumba U Jisu u la hikai ïa ngi ban duwai. Na ka bynta ba bun ki jingdonkam, kynmaw ïa baroh ki khun kiba don hapdeng ki exam, ai U Trai un nang kyrkhu kyrdoh ïa ki. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Trai, to ngin ïa markylliang. O Khun langbrot, me ba ïeit ïa ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. O Khun langbrot, Ha kmie uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Sngewkit to kiba la koit sha ka jingkhawai jong u khun langbrot. Ko Kynrad, ym long uba sngewbha ba men wan rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei shu ong tang da ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa khiah hi. Ka met bad ka snam jong u Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Ka Khrist Jisu pynkyntang ïa nga, ko Met Bakhuid, wan shong phi shuta. Snam long siewspah, nang ai bor ai sor, um snam na krum, phar ïa nga to sa. Ko Trai Jisu, me long ka jingshai jong ka pyrthei. Me long ka sakhi na ka bynta jong ngi. Ka sakhi jong me ka long kaba shisha. Pynshai shuh shuh ïa ka jingim jong ngi. Pyllait lut ïa ngi na ki riewpuna, na ki sakhi bymlem, na ki sakhi baruna, na u bymman. Wan sha ka jingim jong ngi. Wan sha ka ïing ka sem jong ngi. Wan sha ka met ka phad jong ngi. Wan pynkoit ïa ngi da kaba pynshai, da ka jingshai jong ka pyrthei. Weng noh ko Jisu ïa ka jingdum na ka ïing ka sem jong ngi, na ka jabieng jong ngi, na ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, na ka jingsngew jong ngi. Pyllait lut ïa ngi na ki pop baroh, ba ngin dup long ki khun kiba laitluid, kyrkhu kyrdoh. Wat pynkoit pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom. Pyllait lut ïa kiba tieng. Pyllait lut ïa kiba ngop sha ka pop ha ka jingpynrem. Pynkoit ïa ngi baroh ko Jisu, ai bor ïa ngi ko Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, to pynkoit ïa ngi iwei pa iwei, ïa ngi ki khun jong me. Pynkylla ïa ki khun kiba leit thoh exam mynta ka sngi. Pynkylla ïa kiba leit sha ki hospital, kiba thiah ha ki hospital. Ai bor ïa ki baroh. Ta ïa kiba la keh ïa ka sngi kham mynta ka sngi. Jisu, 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 Jisu. To ngin ïa duwai. Ynda la pynkhlaiñ ïa ngi da ka jingkyrkhu jong ka sakramen jong me, ngi kyrpad ko Trai ba lyngba jong ka yn ïai pynkhuid ïa ngi na ki jingmlien basniew. Bad da kaba ngi bud ïa U Khrist ngin pynstet ïa la ki jingjam ban poi sha me. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Nguh ïa ka khlieh jong phi, kyrpad ïa ka jingkyrkhu na U Trai. To pyllait na ki pop ïa ki paid jong me kiba khot kyrpad ïa me ko Trai, ngi duwai ba da kaba ki im ka jingim kaba khuid, kin ym shah pynjynjar da kano kano ka jingsniew. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïa leit suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ko hynmen ko para, ha kane ka sngi Saitjaiñ ngi don ka Bible Convention bad ka sngi Saitjaiñ shuwa ka sngi U Trai Shlatlai. Bad ngin sa don ki phadar kiban sa wan ban sngap pla pop. Pyndonkam ïa kane convention kum ka kabu ksiar ban pynkhreh ïalade na ka bynta ka taïew bakhuid. Bad nga khot nga wer ïa phi baroh ban wan shim bynta ha kane ka Bible Convention. Nombar 64. Jingmong U Khrist ngi ïai khublei, ki dak jingim ngim lah shim pat. Wat nud ba suk khlem duh ki shlei, tynmei jingim ka snam u sian. Ban ïa ki khlur ki kam phyrnai, kam siew bih u tiew kular. Ki kam kordor ki mawlynnai, sngewthiang palat ïa ka rynga. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.